Ka high level committee jong ke sarkar jalla ka bawat ikilat kelenti ban pen kenria ikibriu na themmetor kala shong jingalang hakasi thoding jong ka tayu bat kala shem ya karai bashan kan laj ban IT no ya ka kai phot sha ka sarkar jalla. Chairman ka high level committee uba preston tunsong bolong ru sembut menteri rangba ka jelau le tho ba ka high level committee hadian baglayo ka kai phot na ka sub committee kepala klia du menteri kampan roisor uba hamlet son doling balai jengmut banesoi ya ka list hapreng usiem ka hima meliam bat ka sarkar jelah ka bedai bat ka jaga hathemetor Ulong bamenta kidang penkre eka memorandum of understanding menesoi ka saskular bat hadian kani ka high level committee kan sasyong jingelang biang ban menjur ka kaipot bat ban paru iki jingai jingmot ka sarkar jela bat ka kenhun menteri jong ka sarkar jela kan sasyem ikarai ka bakat do halor kani ka kam ban shupen kan mau ka sarkar jela kala thau ka high level committee hau benai jelio jong ka senam arajar kat pra banwat kilat kelinti kumno ban pen kan riano iki brio ki basa ba nya themetor khamtam haba kalami ke jinge khi ka bajur hamat pran ha ka lai pui tarik ujamang ka senam arajar khat pra ha ka bad gi hajar ngot ki pat ba ki lapen huri hura bat kila dawa bade ban pen kan riano mardor ki brio ki basong basa themetor Bapak Presiden pihak berbatai kinjat kai ke baka HMC kelarai hadin bah. Hi ka high level meeting ka bangi kendu mentakasi. Ngilayo ya ke report na ka consultative committee ka ba head dari Urban Affairs Minister kelap ha ya ke report. Kelalong baik more less lah ya biang hi lah ya dep atan. Na nomor katu ka committee ka ba head dari Urban Affairs Minister kalong hak we dai bat kanika kejaka hapdeng usim municipal batka Urban Affairs Department ti kata gilaya more less la finalize dengan try komo pimene haka next meeting ngini song biang sesisin kom ka high level committee but ngin sa submit was nonu ngin sa approve ya ka report ka detail report na rosdong haka bangin pak recommendation sa ka state government Pihak berbatai kinjat we artli kai mat kiba ajimut dengan sub committee ka jingmut kalong ba tan kumno bangin ya sign ya ka agreement ka kenja lease agreement hap deng jong usim jong ka hima melim bat ka government hak bidai bat ka tu jaka kelana ingin expect baga Chelsea kan submit menta ka long mix tang banya ya penbek ya ka final draft jong kata ka MOU lani ka bangi ong ka lease agreement hap deng jong sim bat ka department te hadin jong kata kin ya sign nang ta ngin syong biang ya kene ka high level committee ngalap ha ban prepare ka report ka recommendation ka bangin spa sha ka government komod ngila ban ombak sarkar kalapan kria no igini ki barzala ke usa thamato ngatrai kampat baha ba pin kren kata kanti ko mau pi up syahadu ba kai pada baka sarkar kan sasim ya karai namar kan ne ka di recommendation ka bangin sa ai mangi dengan namar ka high level committee kam don bor ban ong mangin perkerja de ka bor kan syong ha ka government bakan rai te wat ong AA kom ta wat ong makan perkerja teng relong ngau pi hadin ka pingla dap submit ya ka recommendation kamot ka government bade kum ka cabinet inda syong ngin ya rai ka ka bede bele ya ka ka ba ki kile chakut na kaliang jong ngiru ngila file ka affidavit nang ta kadang ya ter kata te kata that is secondary ten rei ka ka bang OP ka ba pelong ya ka sarkar ba ka thau khnang ya ka high level committee kalong ba kumno bangin yo ya ka solution ka permanent solution ka long term solution kalong budon kam namar daki post nem ngimla ban solve ya ka issue the ultimately mentang OP don da high level committee ngila ya lut ki detail tang balong ba ngan se ya thu EP ha ka por bangin submit ya ka final recommendation ka chungi sya ka sarkar